Kane kadei kadel nong ka barit tambha ladangi New York ya ka nong ba New York Henry ka long kari ka bar rius pa tam ha ka kontinent Asia ladangi New York bat kiwe kiri bat ka long kari ka barus pa tam ha ka perthei. Ka phone ka banga penon kam ban edit ikini ki video chunga kadei ka Vivo T4X. Henry u ta riu krau oba pelong ya kari Singapore ka barus pa tam ha ka perthei menta. Hai perlok, hak kendai terik ubenai akos, haus nem kendai spa nrip heusan. Bat ashwa kene lada pilong ki batamai kene channel, siang baha wat klet ban subscribe ya channel jonga. Une urip krau uba kertiang uli ken yau, utip bakari Singapore kadai ka jaka jong o, bat ka longro kari ka baladap kentai da kari Malaysia. Menta ude ban ai kubor, syaki nong shong shnong, haka live television, bat uyam pangnod. You see, this is a moment of, every time we look back. Namar ulong ubri ubatri hok na do ba ulong presiden hadin ka jinglai loj haka jo karukom ladangi paipat syaka mekhalia uta de u Dr. Ricky AJ Sengkon. They had to harvest their paddy under the protection of the police, and the reason is because of the failure of government, both at the center over the years and also the state, to solve this, this long pending border issue, which Balai kerja kumne namar ka Kuala Lumpur kadai ka kapital jong ka Malaysia ba bontang ki Muslim sudah bat ki shifting ya ke Singapore namar ba bondai ki briu Chinese lane ke dia hakane ka deulnong bat ki shifting ba chisin ke sngi kane ka deulnong kan long ka ba pernai kham banyeka uli ulas ngausi bha namar ka Malaysia ka kentat yeka kum siteng ka umdi lane ka drinking water ka wan nagari Malaysia kum ba khandai peu persen ka bam ka wan naga Malaysia klaim ka Malaysia ka Singapore kan long ka bakar do tam ha ka ta ka por ka ri Singapore ka klaim don ye ka rep ka riang lane ki mar po khandeu kum ko umpniang ki mineral bat ki kharkhana ha ka ne ka por ka Singapore ka long ka bakar do tam bat dap tang ki breu kum ba New Peusan persen ki breu ki im tang ha ka ying trep ying skom klem toilet lane ka klem ko ka bakhoj lane ki jingjar bat ki mat ki jing e kine ki jingjar ki jing e jong pat ba ki ba pen thang yu arsha Henry ki mat jong o ki klem sange une ubriu ubayam pangnot ha ka tokosngi ha ka television u klem kan randin uta udi uli kun yeu Nado kata kapor usdang ban pendok pendam ya ka jingbam sap ka sorkar bat upli nengkong ya ka foreign investment bat ubo ya ka discipline bat upersya lada phile ya ka bomdei phin sya set patok na kata kadau ulong ka textbook ya ka takari bat usdang ro ya ka education ban bo ya ki school bat barok ki khna ki hab ban le school namar utip ya ka lawe jongki khnang makin tip ya kata ka business future bat u don ya kata ka jingkremen ba kari jong u hadin ar pheusnem ka kari jong u kan long ka barus pa ki jingtre sitom jong u ha ka por ba u long president bat menta ladangi phai menta syakari Singapore ka long kari ka barus pa bat ka long kari ka bastat bat ka long kari ka basempang